ban pli ki artali ki pung ki baran halandet jong une ulum ilan ban krek mata halandet jong une ulum ki don artali ki pung ki internet bah lai snap internet pai mensyah ne don ulum mentap de lamaran pai la kentur mesin iman tibun sinayu try kita try hang ne mo ngesepek ini singi benwan kene kepung kabaran kham se klik kene mo koi kaba kham internet syuk ron sithi kham sharum kaba kham he kai bun bru ham tak singi kene kepung ada ban sina tang ba 4 set ya ka namar ba 4 pli timentak singi try on sayo ban plino kum kadak pan plino e kini ki artra ki pung kene ka wei ka kham sekli kum ngong ber ka wei ka baran sharum jong kene kaju hi ka phot nang ne ka don ka wei ka pung ka kham internet ba kham he kene ka de ba kham ret berhakli jong kene ka pung i dan ki jaka ki internet ha viewpoint hang te pi ka baran harut jong suruk ba national highway hang ne ha ka kentoj dong jong ka se kolong kam da jangai pek surok ba national highway don hang ne tang syuhir nang ne kini tok lenti la biang bah boy kini kepung bat pini iru kini gilum ki internet bah kim don ni kiding kisik hendrai kajing don tang ya ki lum sudaru ka don la kajong kajing internet hoj la dang idon rengkat bat kiding kisik ngimla len ngilawan ong siapa kan kham i tenan kan kup kajing jerngam kan kham singem kan pengat man lai de jing terkhong hendrai ngi i ba kam don kiding wala kataru karon kejing itenan lawar laki dan tangki jaga bolong stilan ru wei gepung gabron kham sharum kaba kham itenar kaba kham he kumang ong pi mene berkawai pat karon hane kham shanang kendiat kaba kham ret ini lepej mo thiang thi pej bat hang ne karon kawai kepung kaba kham ret kendiat pej kene tenat ha My first goodbye was always you. Bar stool's cold. I close my eyes and you're back again. 'Cause every single